Kasngi Republik basuk dokumen ya barok ke bapej ya kani ke video. Haga jingle ka Serie A ka Lazio ka lala ban pelim suk ya ka AC Milan da sau lanot. Leng bagani jingjop ka Lazio ka don haga kerdan balai. Bat ka duna tang shipon ya ka AC Milan ka badon haga kerdan baan. Haga jingle ka Bundesliga ka Bayern ka layak haj da Marshigol Persha ya ka kon. Haga jingle ka kon ka lala ban kijar nengkong tang haga minit ka basau. Leng bau shkiri Enre Schwaban kut ka jingle ka Bayern ka lala ban siukliang ya ka gol jong ka kon. Leng bau kimich leng bagani jingle haj ka Bayern ka nang ne akhri du jong ka mi ya ken point. Hagway pat ka jingle ka Dortmund ka lala ban pelim ya ka Mainz da ar la ka way. Haga ne ka jingle ka Mainz ka layo ban kijar nengkong tang haga minit ke baar. Henry tang haga minit ke basau ka Dortmund ka lala bat siukliang ya ka shigol jong ka Mainz. Bat Schwaban kut ka jingle ka tah ka minit ka bakandai peu plus la ka Dortmund ka layo ban Thep ya ka gol pentam. Haga jingle ka quarter final jong ka Copa del Rey ka Barcelona Persha ya ka Real Sociedad. Haga de jingle ka Real Sociedad ka hapan ele kai tang shi peu ngut adin bau mandes layo priang ya ka red card haga minit ka basau peu bat dei haga minit ka basan peu ar leng bau Dembele ka Barcelona kalayo ban ki jar nengko leng bagane ka shigul ka Barcelona kalayo ban rong sya ka semi final jong ka Copa del Rey. Haga wei pat ka jingle kai ka Osasuna kalala ban lim ya ka Sevilla da ar la ko wei. Haga jingle kai African Nation Championship kabahap ka Group E ka Niger ka lala ban lim ya ka Cameroon dai way lanon. Leng bagane jingjop ka Niger ka don hidu jong komik ya ken point ka Group E. And the final whistle has gone as Cameroon had a great chance. Niger have won Group E and are through to the quarter. Jingle kai Under 20 South American Championship kabahap ka Group A ka Brazil Under 20 kalaya khai da Marshigol Persha ya ka Colombia Under 20 ya ka gol jong ka Colombia la yo ban Thep da Upulta Molano bat ya ka gol jong ka Brazil la yo ban Thep da Santos. Agway pat ka jingle kai ka Argentina Under 20 kalala ban lim da way la not Persha ya ka Peru Under 20 bat ya ka shigol jong ka Argentina la yo ban Thep da Infantino. Aga jingle kai semi final leg 1 jong ka EFL Cup apreng ka North Forest Persha ya ka Manchester United. Aba pai sya ka jingle kai ka Manchester United kala yo ban ki jar nengkong tang ka minit ka ban re lengba Rashford. Bat haga minit ka basau peusan lengba Weghorst ka Manchester United kala yo ban Thep ya ka gol ka ba. Bat Schwaban kut ka jingle kai ka tah ka minit ka ba pra phukundai lengba Fernandes ka Manchester United kalayo ban Thep ya ka gol ka balai. Leng bagini gilai gol ka Manchester United ka don Chigerman ban yorong sya ka final jong ka EFL Cup mentaus na. Aga jingle kai Gauche ka Gremio kalala ban telim ya ka Brazil da iway lanon. Bat ya ka gol layo ban Thep da Suarez Schwaban kut ka jingle kai ka tah ka minit ka bakandai peu. Bat dei leng bagani ka gol jong Suarez kalaya rap ya ka Gremio ban kur life point na ka jingle kai.